Kublai pi baro sa katup Khubor jungi ke dan Bosco Media Network. Kimat ke pakongsan mentah ke singi kilong. Wan Shah hikai ban trekam hakashlem aid at action umsning. Ladangi bakla nindu no elaka hok onguba mishwa kupar mauto. Yo kor su jan ribu kendangut kisam lang pendep ha ya ke training. Ban penbenar ka AITC shipotili ki jutang election arhajar kulai. Tementangnya page ki Khubor ki bakhambnya. Ka aid at action la ne ka yarap batre ka dei ka wene ki shlem hikai trekam dala ki jong ki kti ya ki samla wat kam ka ne ka juk ka ba khlendran kam seu shipisa ka don ha umsning RK complex umsning patarim. Ki laitili ki jing hikai ban sengkam ha ka te ka shlem ki kan thop ki kam so jan ne tailoring snalat ne wiring ban budukan penbhabreu ne beautician shop. Karkum ka jing batai bat jing pentip na uba hilarious Jylla u network development manager ketika shlem ulaya thu ba ka shlem hadu kini kisngi kala hikai bat sei bonwat kisamla haki lai teli kisap hadu menta mentaru kani ka shlem kadang treshit rhem ban sei shu kisamla na themri bhoi ki badang penya sot mai ban wansha kate ka jing sha hikai ka ba klem dan kam seu bailot aa Kublai pi barok ke kerteng ke jona kadai hilarious Jylla but ngade kumu network development manager jongka aid action international organization kebadan ya ke wene ke office trekam homesning RK complex haneng jongka Meghalaya rural bank mentangi pentrekam ya ke project enterprise promotion for sustainable development da ke jingkershan jongka Child network but ke BMZ German corporation lembaga ne ke project nyai ke free vocational training namta ki samla ki bala in school shitengkor ki bawan na kalongeng ke bak hamduna kayo kakot but ki bala adap kat pras nem sheneng ki kane ka training ka de free of course but ki trades ki kentup ya ka beauty and wellness electrical and house wiring but fashion designing and tailoring ka duration jong kane ka training ka de live banai classroom theories but practical but she banai de idon ka OGT lane ka on job training ya ka baki la banyo experience ya ka kam haki dukan ki baper haki training ki baki la yo under ladep ya ka training ya kini ki training ngidon ro ya ka training ka bede bet ka EDP entrepreneurship development program ya baki samla ki la ban wan shkmat ban shim ya kini ka training nang baki la ban seng ya la jong ki kam but lemba kane ka project ro ni kershan ro ya ki samla bakin seng ya la jong ki kam na kalian ka office ro ni don I support ibade kinja jong ka revolving fund baki la ban avail ban seng ya la jong ki kam U project director joka Meghalaya Electoral Literacy Club uba meshwa kupar mautho hakasngi rakhe ka Festival of Democracy kumshi benta ban pensngu thu pat ba shaki samla ka Jylla bakalong ka padun kam ban shimbenta haka election ban thep ka vote jongki da ka jingkmen klem da sha thit hanu lani sha penbet haka bor pisa ula ong bala dangi bakala ban jet ikita kinong mikmat ngila du le no e yala ka jong ka hok jongi bar kalong le no e ru bangin ya khi ne perta hasurok lada ni le bakala menta hakate ka sngi na kalyang joka Meghalaya Model United Nation kala penlong da ka jing ya kop drawing tho essay debate bonjat ki jing ya ko ban kersiu thia ki khon samla ban shim khia ban pendap yala kamram ban jet ikinong mikmat pat ba da ka jing te breu ba da ka ba bishar sani bha tiak patiak ya ketika program la penlong State Central Library Shillong hak arpu sau tarik ukala lingkot bat ngadi project director jong ka Meghalaya Electoral Literacy Club project ke project ke bala lang da ka office jong chief electoral officer jong ka Meghalaya bat ka Meghalaya Model United Nations jadi ka festival lingba jong ka office jong chief electoral officer jong ka jong ka Meghalaya panite baro ba Khasinews nam ngin ya chakata ka elections mo pangidan ta election jong ta ki nong thau ain ki jong ni jong ka Meghalaya Legislative Assembly dikini kalong ta ka festival la panya di electoral literacy clubs kini ki clubs kilong ta ki clubs jong knaret haki school na do class 11 12 but hi college komjo bekila panya smotho but pan champang ke ta election ka bomot ayu ka ta election ba komno bikin la ban long voters kini ka festival democracy kala panya ta komang laong do chief electoral officer but ka Meghalaya MUN ka bangin wanra ke ta jingkmen namar ka elections kamde tang ta ka ba min habili thap vote ni ka jingle snobha ga jongi na ta daw ngi khat ya ka jingle snobha jong jing sin shar pai ba but kade ban kan mai kan ni hi kon samla kham tam ba phemde ban shu ang balengan vote
kata ka ka min em ga jang balengi di ban vote balengi don kam ban vote bakat nu jing nyo kor jang ka wei pakoi ka vote kata ka ka bening kong ka ba ar ka long bangi kwa bagi kon samla kinya srkhe mo ko mangi le ka ben Christmas ning le ka ben singkha ka long kumjo ka voting ka de kata ka wan chisien sansnam ka festival democracy ngi don ki competitions ki babon jait na du ki drawing ki essay writing ngi don ka face painting ngi don ka meme making ngi don ka photography na dong hadong competitions ngi don but ka por jan mit ngi don ka festival ka balong ka concert haba ki babon bha ki nong rwai ka ni ka ri khasi ka ri jain tia ka jongi ki nyawan man rwai lang te ka de ka tai ka festival of democracy ka bangi khot de ka Auxilium Skill Training Center kaweni ki jaka ai jing hikai ha ka fashion designing but tailoring ka badon ha khap mara ha umroi ribhoi district ha ka arpo sau tarik ukalalengkon kalapan Khubor but sam certificate eki ribu khandai ngut ki khna bala pas bha ha ka te ka training center Hakani ka singil adon rengkat ikong M Taryang Administrator Joka Meghalaya State Skill Development Society kumikong san Dr. Abhishek Saini IAS Assistant Commissioner Ribhoi District Stephanie Nongbri Sister Jamima Porman Provincial Economer ki Sister FMA na Shillong Sister Helen Puwen Director Joka Social Development Joka Province Kirang Ba Shnong Kirang Ba Dong Kirang Ba Balang ki kimi ki kpa ki khna ba wan training ki sister bat kinong hikai ka Auxilium Skill Training Center Haka jingkran ka kong taryang kalaong ba lengba ka jingdon jong kini ki jat training kaya rabi ki khna ban lait na ka jingsa kama hakikam auria kala ai kublei ki khna da ka baong ba ki dei bandon ka jingai sha khnang ban poi sha ka thong bar ban tre shitom hakinu kinu ki kam khnang ba kala wejong ki kanlong ka badap babiang la sami ki certificate ya baro ndri pu khandai ngut ki khna ka bantai lenti lengdo kala yo ka grade A namar kala yo excellent ha baro ki project work bala ai haka ka director jong kate ka training center Sister Jubil Khar kala penbena ba baro ki khna training ke badang shuda pass kin yo mar ka we ka korso jan la ai ka vote of thanks da ka kong iba kemen lang khongsit habaya kran bat ka don Bosco Media Network kini ki khna training ki la ong ba ki kendu shibun ki jing e ha ka por ba ki dang sedang ka training Henry day hakajing aiman sim ki sister bamenta kila la ban le bha ban khet ki so bathiang hakajing em lengba kan ni ka training Kakating jonga kebe bantai lentileng do nga sa sha UK Ribhoi district ya ningkong habang awan shani nga dap taki babun ki jing da hadin kumto sitayo ngala mut ban ngala shem shibun ki jing ngamut ban net nyo saying andre hadin ba sister la hikai ila pesutu yang ate ngala sedang ban don ta kajing singul tenat te ngala la ban su shibun ki ba ki jan ba itenat iba i sister hikai mentai la ban su ki kau ki jan sem ki adel frog kalong hakaju kupor nga kalong kum kanoksa ya ki para samla ki badan nasional jongi di ada ki kwa nong banika ya kiru nama hasnang jongi pat don ki bawan kum kaneka training National General Secretary All India Trinamool Congress Abhishek Banerjee mentla ka singi ka arpau sau tarik ukalalengkon ula poi biang hasilong banya kendu ikinong yalam ka parti pat hakaju ka por ula pendapat baru ya ka manifesto jo ka parti shwaban let shakipat ba hake election 2000 arphulai hakani ka singi na Pinewood Hotel ula penbena ya ki shipau jutang lani ki manifesto bat ya ki kerteng jo ki kertong ki ban ya aireng hakani ka election banwan Kinong yalam joka AITC na Meghalaya kila donlang krui hakani ka jingyalang. Giving faith and support in WeCard. Where will the state get this money from? Where will the exchequer get this money from? The state has the money, but the government doesn't have the intention to spend. This is the problem. This is the difference we want to bring in and the impact we want to create. We are not giving you, this is not a gift that the government is giving you. This is your right. And we are here to fight for your right, to ensure that you get what you deserve. If all the women from, if every woman from a single household is honored and given 1,000 rupees and is empowered by giving 12,000 rupees annually, we are not doing a favor. It will not cost the exchequer lakhs of crores. It will only cost the exchequer 750 crores. That is not even 3% of the budgetary allocation. So everything has been factored.
Under guarantee for brighter future, we also will engage and identify Uba sambor lang ding do ularay banya kun kumukurtong shimen haki election arhajar arpulai na penthor umkra na ka All India Trinamool Congress. Habakran hagilar patay Khubor haka arpu South Rik kalalangkon. Uba sambor lang ulayat hu ekadaw ba umi na ka All India Trinamool Congress na marbala jur palat ka jingya kawangkti iway habayalap election. Ukwa banya kun ki election da ka jing shempang bat ka jing start da ka jingya kawangkti. Thì cũng mà phi lại cái nhận bên này là đất mà ada berapa trong kongres Apotek August abjad kuah thì kadang kenyak ideologi juga ke bangsa bakal lain tu parti thì juman juga ni kenti ngapa pensai phi ba ani kunno ikni election shoot nak terima kongres nanti kamu kertong simet di ketai bang aran hidup bazar ni jing sisa thì akini ki benai pula ya ngai akini beberapa kali gila exam dia ke lagi public meetings ke jongki ke ba misalnya dia tu kalau bakil ajar pat ini ki mat slinging politics kata kejungi kongkti di dapikan mawi kam kejongi gila ya imbah sam khamti neduk tu kapor bangi yarap iki driver taksi bengin penahap dua ke petrol dapikan mau tu nama ajar po di wada tu kapor ngini ya bet daka mensi murid ikerpat murid bet iki bor ki bah iki brief barang nak buat mah kapor mau aku kerani milik yang kami kena joint action committee commercial vehicle su wala kadai makna jing persya ke sarkaru hendringi kerpat pada dak mensi murid ya sarkar bukan penhap dua ke petrol di kemapikan mawi di penhap ya ke megalaya value tax di garur back yang kedua ke petrol di bikin dapat taksi giok yang bikin kemai kemuji kemai jadi nang tu kawan yang seketua sek lockdown ke baru di dak baburam yang di deputy commissioner bad ye agriculture minister ya tu ini play yang tu kesam hamti farmers market tu niat yang ni dah juga part bos murid makin irap halor ke jingi jeng longrap ti kumbangi saki yo ko order bani play tu kesam hamti farmers market video jeng longrap bani na yo bani play ti hak ni niat benai pula ayat pada ni la ayat jadi kam election tinggi semua i bani akran ni ki notai kam jong ru ba minum dan kata ke jeng event ikwi candidate ini abi dah ideologi jom dah jadi start ke jom ingin pen suatu bi cepat ba alor kinong ram jom ba kenunggan kenong ke jing over commitment bengin over commit nak kalian ke jingi ki cepat ba kenunggan ki jumpular bengin lumna ke penang dia mah ingin stay back to our script ingin ya bi ga election campaign jong ru alor ki jumpular bengin suatu ila bengin belum Badak itu ki Khubor la pois ka bakut tar hadu bangin de syambiang kublai shibun.